Haji pun kuilum kana kenda takasi si sajan khat santaring kini ki parabanget kiwan ban pengku jaga lum hane ha lum cingtam Katolik jong ka penthor mkra pe kidang ya bun kam ha katre kakta lada ihun sisa kata kalum sabaki ai rongli pe tu kidang ya bun kam kana kade kalum cintap jong ka balang Katolik ha penthor mkra Paris tu kidang ya bun kam bopli ha ka cempengkut pen subah iki ba iet bathon pe the hai ani la thaba mana kini kita yo tempat da ibang menta kasi sajan da la thaba khlek ani hai Rasi bakaduk begini pengkut pen subah si sajan lasan kerku hane ha penthor kra Paris lum cintap sane sane sa lau mo pat sane se ama sa siap sane kadan selum cintap hai katepat kadege jaka pulimas lasai kasngi kate ladap airong gila pen bhabreu la ihun pan pulimas lasai deki pada nang te ka jaka song jong ki pada ngi ki pat ba pan ngin song sa ki ne ki jaka ki ba pengat ki ba hor ki ding ki don hai ngin la bani song rubat ki ba et ba thon ki ba la lek no ki men ki para ki mi et me dot ki para i ba et ba thon hi ki ba la lek no la sai ka sngi te ki ba lat ki ne wan lang la sai ka sngi jengker khu lim jentap